kinong ilam shnong na kilay tali shnong hapo ka right mayong kilami siya kamad pan kantan halor ka jingkano ka Confederation of Riboy People CRP bakirang ma shnong pat kirat kilalet pandi kata ka jaka kabadan laispa akar haka jingnut kaba shispa klur siya ka MIDC pat kilapan paru bakani ka jingkano kadai ka baklam da don nongrim bat klem da tip ya ka jingshisha kinong nilam shnong kibala mi pan penshai halor ka jingkano ka seng CRP na kite ki lai tali ki shnong ki kentup ya ka shnong siang mau pedeng siang mayong bat ka shnong siang krai keja haba kren shilat pathai kubor urang ba shnong ka shnong siang mau pedeng uba penshngan shila ulong ba kani ka jingkano ka CRP ya ka shnong siang kalong kaba la pan pediang bat ka jingkano kadai kabla syukano klem dawan ya ka jingtep kaba pediang ula penshai ru hadu menta kamdan kano ka jingtiet jaka ka MIDC hakathan siang baham hakarat mayong bat kum ki lai shnong ki kentat war bakam dan satya kata ka jingtiet jaka ka MIDC bat kin shimpat ya ka jingit kli yo don pat kiwe giran ne kishnong kibale ya kane ka kam to ngi na ki ngi kirang ba shnong na ka than siang na ka siang mo padang siang krikajam siang mayong ngi wan jubab alor ka kubor ka bala pensungo penbena lembaga kop jongkari boy district ikabong ba mangi kirang ba shnong idon keti benai NOC bendi kecaka syaka MIDC de halor kena ke benta ni subha benjubam syapi ki pajba barkhot khamtam ya kakop kabala penbena pajba ikene kubor ba nakaliang chungi ngimdon kecaka jongkaraj badam siang chungi kumbangi tip aduk menta kidai tang kecaka kiba simat bat ia kene ke NOC ke ba kene ke kop ka penbena ba laai lungba usim lungba ki rengba shnong kanele na kaliang chungi ki rengba shnong kai ka bengi practice nadu ka balayalam daki longshua manshua chungi ba ya ka jingdon ka khendo ka siap gidon la ki longsan mansan la ki lengdo lagi sim mangi ki rengba shnong gimdon keno ka benta bantu klar bide ber khendo ka siap Gidon kum kirang ba shnong ni so kidram mi kene ka cingkren jong ka kop ka ba keno persya yangi kirang ba shnong bangi don benta ya kene ka kam lungba ka MIDC na kaliang chungi ki rengba shnong bat ginong shnong ni snoru benjubam ya ka wei ka benta ka ba kene ka kop ka ong ba mangi ki longsong shnong siang ngideng dai ki bru ki babit ki basadin Sisha ka sisin perkat kalong ke ba sisha andre ngisngo benong ba na ki border areas ki ba hauput usam jong Riboy district ka sunong siang jungi ngisngo ba ban penbena bangidon la ke school idon ka English ka ba kerteng juga school ka de St Francis secondary school siang kani school ngidon haduk kelas 12 Tingi don ru ke railway station ke Bajan, nasional siang jungi la kumno tang ndriun nyaw kilometer ngila poi railway station. Na nasional siang kidon ki engineer, kidon ki doktor, kidon ki nurse, kidon shibun kinong tre surkar nasional siang. Tiap ide bet kene ka jing kino jong kakop. Na kaliang jungi kinong sunong ngim kwa bet kedeu kti ba kane kakop ne Kino kisang NGO kemudian Riboy district next central body ba lada pilap ya kino ki kubor ki basisya ne ki bom sisya na kaliang chungi kentu ken pam sapi baro ki NGO ba pinsumha ban ya kontak ya ki ya ka kubor ka bapiyo na ki tan ki dong chungi kenang ba kanomlong katma ka ketin na pedang chungi kinong sunong bat mapi ki NGOs ni sukumen bagi don ki NGOs ki balong ki kop ne ki KSU RBF ne kino
da ka jingdan jong pi ngin kum kinong susnong ngin kam safety kam ta mangi ki besong sa borders ndre ka jingkerpat de ka jongi ka long ba kum kene ka jingkin no ba mangi kirang ba snong mangi ki sim jong ka sunong usiang ngilong tang namar ka jingmentoy ka besimet jongi ngidi ya ka rirat ki ba kum kita ki kintin ngasngo benong ba kilong kibala khorsha namar ba ngi ya kano ka kam ladai ka skim surkar ne ka skim ka bawan nang no ka badai ka snong ne ka raj bor ngi ju pentip sa ka isi ju ka snong ne ka raj ne ngi ju lum public meeting bar khoj kum ka jing pentip ya kino skim dan mar kata ngasngo benong na kaliang jengau rong ba snong sa kite snong siang ba kane ka jingkren jong ka kop Riboy district ka ba ong ba mangi kinong susnong siang ilale kita ki kam lang benta ki MIDC lada kilale kiwe ki raj ki sunong kata mangi ngim don tip ngimla ban kitkli ngimla ban tuklar ndre mangi kinong sunong siang hadu mentah nadu ka sitarik April ara jarar pusau ka kubor jong ka kop hadu mentah ka sengi bana kaliang jogi ngim pat tip is pang kene ka kam de kene ka jing penbena ka jongi kirang ba sunang nom siang nagbenta ka jing tip lang jong pajba babun haka tham riboy jongi de kublai sibun kublai si hajar ngo